Shubor Snem jong Nongsan Hima. Ka Musicea Arts and Culture Council hinne kasni kala penlong ya ka annual recital concert ha Lamjing Shai Youth Center ha kabaki khna puli na kaleng school kilawan banishim binta. Kumbalong man kasnem ka Musicea Arts and Culture Council ka julom ye ki jaka hi kai tem na kaleng ki bapenya so bat ka. Bat penlong ya ka jing tem jing put ringkat jong ki khna ki bapuli ha ki school. Habaya kren bat uba meshak nong steng ulayat hu baka Musicea Arts and Culture Council kapenlong ya kani da kaba yasno okti lang bat kiwe ki school. Uloong ba man ki school ki don la ki jong ki nong hikai bat ya ka exam la penlong da ka Musicea Arts and Culture Council. Shu ulayat hu baka put ka tem minta kala kham kiu lada ki nujor bat ki por ki bladep. Ha kabaki khna kilawan bansha hikai bat ki le yo ru ya ka jing hikai ka bapaka om kum ha ki por baladep habalada kinang tang malumala ru kilabyang henry ha kani ka jok ki khna kila shim khya lingba ka jing krishan jong ki kme ki kpa in the Bedha Marshalik Hadassah Dora Marshalik Urimi Arma P. Lalu Alex B. M. Mumin and Alex J. Lamare. Adrian W. Pingro. Lisbon ba itu kuat ailan mah dia kan ni sengi sindap ada jusu kuman sisa ba ngala balun pendap ini ka annual recital concert ke jumi ke ba long hani hapo Lamjing Shai Youth Center hapo box Shillong ha ka bang yes no tilang ri ba ki school ki ba affiliate ba kini ka Musicea Arts and Culture Council na keleng kini ka jela ke jumi kum school ba na stoin Zamar Academy Latin Rai Academy tentang kita melodiana pak mau pak Grace Music Room or the Academy makita teater ki bol di school ki belaiwan punishment talang hanika anu satu concert ke jogi tau Snem. Hoi kini ka bang ong ka Musicea Arts and Culture Council deh kini ka di ka examination board kata ka ba pek ya baru ki school ki ba affiliate bat ka te kumta ka dalam ka jong ka syllabus ka jong ka curriculum hak bagi ni school baru ki bas mu ya ha ki follow ini dengan Musicea Arts and Culture Council berhak jing pek ke jongang di state representative jong Meghalaya berkunjung additional in charge North East India ni harap pada ini school baru hak bagi pen boy ki syllabus benda men ai ki pakani ka jing hikai kulum kin conduct ki classes ke jong ki ban pendep ke syllabus berkum ta ter mo kum ke kriteria bar ka jangan kam na ka board berkum pila saki ni ka si ladon shibun ki bang layo ban sam certificate through jogi kena ki bala pass ya kita ki exams ko pair la kalong ke instrumental la kalong vocals ma berkum ta ter ha shibenta te mentangi la im hata ka juk ba ong bala kamong advance mo kenya ki break la kam sha ki make pa la kam sngo tho bane compare ba ben chwate kani ka jinglek pule music kam da bun kata namar ba men chwa ki ong tang sunang mul mala labiang te Henry habangi pek pat kini ki Snem ki sngi momenta ki kemi ki paru kila ai ba ka support ini berkumta kila ai nang encourage ta nang ai pun slur bat pha pat ikini ki kena mo ki khon ki jongki bakin wan kini ki jaka ai jing hikai ki jongi habade ba music bat na kani hingilap ka jing per kai ba meswa ngile sing ni shua tem no mulu mala bat ni shua nang hi hi ngasama Henry habaki wan bansha hikai ba banyo formal training haka music kamtam kumjuni bagi ai mangi lemba ka Musicea Arts and Culture Council bagi hikai ki grades grade 1 grade 2 grade 3 grade 8 tekeni ka penlong padi kuna bu unyo pad ka proper mud ka proper knowledge sa pang music but ka hikai ko long ka ba kampura kai